Paralok, mynta ngin peit ïa une u power bank ba ngi thied na Tynpor Shillong, na Them Anjali. Te hadien ba ngi la kylli dor namar ka thied kyrkieh. Ka jingphah jong u ka la poi sha ki 14. Hangne ka MRP ka poi 1999. U phah ka 400. Te ka jingkyrkieh te ngi la shu thied, ka thied. Te kaba khatduh ngi ïa pan dor ngi mo. Wai 200 tyngka ha kaba khatduh. Te kata ka 200 tyngka ka jong u ngim tip. Hangne ka MRP ka dei wa 2000 hi, 1999. Tang ba kawei pat ynda la poi shapoh jaka ba sah shane sha Bhoi. Te hangne ki thoh 20,000 ma ka jingkhlaiñ une u power bank. Te mynta ngin ïa peit shapoh u long kumno kata ka jingkhlaiñ ka jong u. Peit. Hangtai hapoh synduk ki thoh 20,000. Hangne ka dei 45,000 ka ma. Te ka jingïapher ka long tang na ka synduk bad ka met jong une u power bank ruh ka la ïapher. Hangtai 20,000 ma. Hangne 45,000 ma. Te mynta ngin ïa peit shapoh u long kumno. Peit. Kane ka dei ba nga la bakla hi ma nga, ma nga la kum pynhap. Te nga mut ban leit ai shna. Te ba nga pynhap na ba nga wan shane sha dukan ba nga trei. Te mynta ngi mut ban ai shna mynnin, mynnin ka sngi nga leit ai shna. Te u nongshna u la plie hapoh. Shem pynban kaba long kum ka kynja sabon, kum ki matek. I thep ban pynkhia. Te uto ba nga bakla hi ma nga, nga la bakla pynkdiah namar ba u hap na jrong mo. Te ka battery. Hato phi ngeit tharai kane don 45,000 ma. Ka battery Micromax jong ka mobile keypad. Lada bakla ruh, dei kaba la dep use teng kane ka battery. Ki rukom shna jong ki. Ki wire ruh kiba stang ha. Peit shapoh kiba la jot ki wire. Te ka long kaba phylla kein mo. Namar por ba nga charge battery, nga plug ïa ka battery mobile. Ynda une u la dap ding kane ka signal light kun hangne. Kine LED wan hangne, wei, ar, lai, saw, tu wei. Ynda la dap ka light, une baroh saw la dap. Te ynda nga la charge ka battery jong ka mobile jong nga, ka Android. Te ngi shem pynban ba kam dap ding. Te ka daw ka long ba ka battery ka long kaba tlot. Te namar kata peit ba mynta ngan pynshai sha phi ba wat nym ïa bieit, wat nym ïa ngop ïa kito ki dkhar kiba die te hapoh Them Ïewmawlong, Them Anjali. Namar kito ki dei ki mar kumba ong noh ki duplicate kiba ki la shu ring dur hi. Lada bakla kine ki ïoh, ki ïoh na kiba la tam kyntait. Bakla kumta hi kine ki ka met jong u power bank. Te hangne khnang ban u khia. Mynta hangne shi pawa la tam kane ka jingkhia. Khnang ba kan khia te ki thep noh da kane ka kynja ba long kum ka matek. Te husiar paidbah, te u lah ban don uba bha ruh, kito ki dkhar kiba tyrwa hangtei hapoh Them Ïew Mawlong, Them Anjali, lah ban dei uba bha ruh, tang ba da husiar pat namar kane ka jingshem ka jong ngi ruh dei ba ngi thied kyrkieh. Ym mut ba ngi peit bha, ñiew bha mo, dei ba ngi shu thied kyrkieh. Te ka la long pynban da kumne. Te tang kata hi paidbah, ngam pynshai sha phi. Te khublei shibun.